Kublai shibun parlok bapilap page biang ni video hakane ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment hakane ke por ngin yok bani page benah ya kawai ke topik kabanan kambha bakata kalong hatu ni kibru nila nem ban im klem kinong sensyar idon shibun bha kibru kibas ngwit teng ya kinong sensyar lane ya kita kinong mikmat kiba mikmat nakabanta jongi kile dam bat ki kran dam bha ye kino kibade kinong sensyar hanrei hatu ni nginla ban im klem kinong sensyar hoi ban im tingila hanrei kata ker kom shong suk shong sain ka shong shingan bat kiwe kandon hi ka jing thut la kumno ru la dangim don nong sensyar la dangi phai shek history jong ka perthai Shikijaka kiba kendong hakapor baka connection hapding jong kiwei kijat benriu bat kiwei pat kijat benriu kampat dan ru hanrein hala kajong karukom sensyar lagadai haki senong lagadai haki rai lagadai haki hima lagadai haki kiwei kidon hi lagajong karukom sensyar namar nadu kipor bamanswa kisngau thu hi badon kam Yau nong sensyar uban pej nagamta ka bha kamyat nagamta ke im lang salang nagamta ka rukom im jongi kum kibru bad nong sensyar ondei mau uban pej ye ki kenrum keram ban pej ye ki ki ban ra ye ka jing sngai nagamta kajaka ka bau udei ban pej kumta ladangi pej ye ki history jong ki wei ki jaj penru ha ka perthai baroru Kidon laka jong karukom jit ya kita kinong sensyar jongki laka day nadu kipor kipa menswa haki jait penriu kipa per kidon laka jong karukom sensyar hang ne ngi singutu syai banadu kipor kipa menswa hi kisingutu badan kam mi kinong sensyar lani kinong pej nong kmi nakap taka bha kamiat jongi bat kiban pej ya dan mano bale tam lani bale bakla nakam taban syong suk syong sain kajaka kabaki gide ban pej hanrei kidon hi hakini kisngi ki bamenta ki ong bangim dan kam kinong sensyar kidon ki ba ong kim dabun hanrei ki la don ki ba ong la dei ban sensyar hi la dei ban long lai lui kelui kum to hi hanrei kata te kam la ban long bat ka jing syong suk syong sain kan long kabasitom Nada klem kinong pej kinong kmi nagamta jongi lakadai hajing hasem lakadai hasnong hatau lakadai shekanuguno bentaru ngidang le tam ngidang le lakajong kamon ngidang le lakajong karkom perkhat ladam don le kinong sensyar tipsu kanja ayu te balai ni ud ni knyum ye kita kinong sensyar hakini kisngi kiba menta bangin jit ye kinong sensyar ru ngim jit syu te bangi don kamon ngim jit syu te bangi i baudan kasap baudan kata kapong kabakerpang banyalam nakamta jongi banyalam nakamta ka jaj benriu banyalam ya ka ri kabai ke jongi habangim yo ai kita kinong yalam kiba fit banyalam ngi ngisnguk thu teng bangim dadon kam than ya kita kinong yalam lane kita kinong mikmat nakamta jongi kai ke bang kwa ban ong ye phi bahaki ni kisnem ke ban sawan ka jingkala ha ga perthai kalong ka bajur bha kinmi ki jingkala ki ba harukom lakade ha ka technology hakini hi kisnem ki banwan kan ku state bha tenga kwa ban ong ye phi ko ki parlok ladangi jit ye kita ginong thau ain ladangi jit ye kita ginong mi khmat na kam ta jongi Daki bemdot kata kajing sempang ke kerpang bantawi kita ki ain nak benta kini ki ban saja hakini ki senam ki banwan ngendon bek hap deng ki jing bat ngendon ngenmat sibun ki jing jinjar namar mentah tip bat pilayo i haki kubor bagi nong tu pisah kimwan tu tenaying kimwan pen prasu ye kita la jongi kim dan kam banwan sekenung jaka kabadan hajan jongi kila tu bay direct nabang akau kan mau bahaya kata nadangim yo
kinong mikmat ki batbit kin sabun phagi jingkala kin saroy kini ki AI hoi kinam don jikta yangi handai kin don hi ki banta ki baki kin kta teladang yo kinong thau ain ki batbit kin sabun ki AKA ki banni ngin syam jing hagis nam ki banwan bat ki briuru ki la sedang ban perkhat kumba perkhat ki phareng ke bajia ha phareng kajia hang ne hari jongi ke baki le ki phareng kini ki badan hang ne hari jongi ru ki la le te kumta ke badan kam ni kum kajai berriu ko barit ni dei ban yok ken ye kita kinong thau ain la ne kinong mi khmat ki ba start bat ki bala ban ri bat ban yada nakawanta kariti kadustur kabangi ngidang don kum kajai berriu ye ladangi ki badang don hakene ka pateng ka bomenta ngikwa banne ka pateng ka bansawan ngidon kam ban perkhat dalade yalade kumno minjit li kita ginang mi khmat nadu mentahi kapor kublai shibun ngin sakandu pat hakawai ka video